Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ menta kesngi kabalang bad utrai hidalade ukhot uwer yang badepi bangin pusan syapang laingut kajinglong jong kibreu kiba ngiyoi ha kijing pole berarngut na kijing pole kebadengkong bad kumjuru na ke gospel na ke gospel ngila bani ka kunhun jong kibreu Henry na kajing pole kebadengkong na kitab Genesis ngila ban pusan bad benshim hala ka jong kajing em na arngut kijinglong ne kibreu kiba ngiyoi la ne kiba ngila da pole mentan ka jinglong breu ke benengkong la ne ubreu benengkong ubangi haban puson ha ka jing em jingi menta kasngi kadai ka jinglong jong abel ngiyo i u abel u long u khna u babha u long u khna u barublai u long u khna u badan ka jing e yaw blai bat ka jing shania ha blai bat udon kata ka jing it telitelan yala de ha u kata ka jing e ka jing u yaw blai kata kajing shania kajing u hablay kapenlong yu ban terua ya gijing terua kibabahatam bat kibakan saitam ban ngui kana kajing it kana kajing kajing shania bat kajing it kajing u lane kajing terua hok kajing u blay usngeu baha ya kata badu pediang yakine kajing terua jong ebel den mata kedau kohan men kopara kebenengkong ngi haban keli halade ha to mangamapi habangi don kene kajing e yo blai habangi li yo pediang ya kene kajing e na blai ban nge ya u ban den mata kadau ngila na em ban it yala de hu yala ka jong kajing em yala ka jong kajing long bat ya kajing don kajing em kajing a kajing pi lada ngi don shisha ka ta kajing e bat kajing e yo blai bat kajing siani a blai shisha ngi long kita ki bakloi ban it yala ka jong kajing em bat ban ai kanu ke bau blai udawan nanga banapi habangi IT lut yala de hau blai langba kana kajing e kajing shania bat kajing klempe putrai un pediang ya ke bangi terwa hau lada pitrwa kajing terwa un sapediang lada pitrwa ya kajing ai kajing pi kajing aingu kajing ro kajing pi utrai pediang utrai un sapediang ya ke ba pibu akmajungu lada kajing duai ladai kajing kwa kajing serang, ladai kajing angnut kajing pi, ladai kanu ke bapi kwa ban leh kajing em kajing pi, utrai un sapediang, bad utrai un san un penurlong ya kita baro. Dari mata kedau hato ngilong ne em kum u ebel. Hato ngidon ne em kene kajing long kajing u ha kajing em kajungi. Kajing long ke bahar ke bamanga mapi ngi haban pusan mendak step kadai ka jinglong jong ukan. Ngui iu kwan wahan men rong ba jong abel udon kajing et hot udon kajing et kajing u hanrei ngi i ba kajing et bat kajing et jong ukan kamlong ke ba shidham kamlong ke ba skam bat kamlong ke ba shida haublei den mata grau kane kajing long arsap kajing u kapenlong yu ban terua ya kita kajing terua kiba kentaj kiba mau siam don kamshu kiba mau la shu ban pendon kam hala ka jong ka jing em yo le se ko han men ko para manga ma phi bon sen ngi don kane ka jing long jong ukan haba ngi trua hau trai ngi pet ngi ai ka jing trua ka bamangi ngi don kamshu ladei ha ka jing trua ha ka jing aseng ladei ka jing trua la ne ka jing kersan jungi ha ka balang ngi ai ke bangim don kamsu ke batam na ngi ai hau trai hanrei ngim don kata ke bang ba ngan ai lut kat ke bangadon hau trai den mata ke dau trai ha bangi terwa ya kijing terwa jungi om dei ke bang ong tang ha kapisa ka tengka ke ba pitrwa ha kemanu trai hanrei kijing duai ru kumjo kijing duai ru kilong ke bakongsan kijing duai ke junga ke jungpi kilong kita kijing terwa ke ba mangi ngi ai hau ngi haban ai nang kong hau trai kajing nget kajunga kajung pi kadai ke banang kong ke bangi haban ai hau trai kajung shania kajunga kajung pi kalong ke banang kong ke bangi haban ai hau trai den mata kedau ngi ai na em yakine kajing trua jungi hau trai dak kata kajing nget ke basisha dak kata kajing et ke basisha yu bat kata jing shania ke basisha u
lada ngidon ka jing arsap habangi terwa ya jing terwa jungi ko hanmen ko para kan mau utrai unom pediang ya jing terwa jungi haba utrai siam pediang ya jing terwa jungi habangi terwa arsap kan mau ka penlong yangi sachisen ban le pop kumbale ukan dak ba penshitom dak ba penyap yala para jungu ngiru klempep habang i utrai pediang ya gejing terwa jung kiwei hanrai siam pediang ya gejing terwa junga klempep ngidon kanai kamensem ban bishni ngidon kamensem ban tuklar ya gejing im jung kiwei ngidon kamensem ban penjot ban penjulor ya gejing im ya gejing long bat kaying kasam jung kiwei den mata kedau ko hanmen ko para kenang bau utrai pediang ya gejing terwa junga bat jung pi kenang bau penur long ya kene gejing terwa jungi to ken ngin don kata kejinget ngin ai kata kejinget ke basisha ngin ai kata kejinget ke basisha ngin ai kata kejingsiania ke basisha ke basida how try na ke gospel pan ngi ba kine ki farsi ki wan show jisu ki wan pan kita kidak kishin balai ken ki pan kidak kishin no try namar ba maki na kong na sabe kumbang yos ngayon na gospel kikwa bantenju ya kabor jongu jisu namar ba kimdon kata gajing shania lanai ka jing pediang bau jisu udai ublay den matak daw kiwan banpan ya kita kidak kisin nao ai kita kidak kisin ba mangingila ban ngej mamedai konjong ublay ba mamedai ublay hi bat ngila ban ngej ban pediang ba kine baro mede mele nak banta kabrom gujung blay bat kawan no blay kanai kadai ka jingdowa jong kine ki farsi hanrei ko hanmen ko para nyihaban kan mau baro kine ki dakishin lana ki taki kampla ki bau jisu le dei bau kwa ban penpau ya ka bor ke chungu dei bau kwa ban pen i ya kata ka jinglong blay ke chungu hanrei kan mau baro kine ki dakishin baro kine ki kampla ki bau blay le ke bau jisu le ha ke jing em chungu ki kedeu bat ki teu ya u jisu hi dalade dei kono daw ko jisu le hanrei baro kine ki dei ki baya lam yanga bade pi shau jisu lada ngilong kum kine ki farisi ko hanmen ko para kapan pau shai bamangi ngimdon kata ka jing pediang yau jisu ha ka jing em ka jungi kumutau blay jungi kumutau nong suspa kumutau nong pen em jungi den mata kadau benta kasngi ko hanmen ko para ngi haban pej ban khmi yala ka jong ka jing em hato ngilong kanu ne uno ta jinglong ko ba jisu khot ingi ban posan hato ngidon kata ka jinglong jong u abel hato ngidon ka jinglong jong u kain lane ngidon ka jinglong jong kine ki farsi utrai u khot wer inga bade pi i ya kita jinglong bas neu jung pi hanrei pen bet yala ka jong ka jing em aba pi pen bet yala ka jong ka jing em klampep utrai unsa pediang yangi hakahima gejungu utrai unsa ai yang abade pi yak e ke ba pi bu akma jungu yak e ke ba pi don kam nau den mata garau to kan menta ngin poson yala ke jong gejung em ban ngin nang IT la de namar ngi tip shai ba manga ma pi ngidon yola se ka jinglong jong kine ki farasi yola se ngidon bonsin ha gejung em jungi ka jinglong jong ukan ai ba mata kesngi ko hanmen ko para ngin raikut halade ba ngin i ya ki jinglong farisi jungi ngin i ya kene ki jinglong jong ukan hanrei ngin but ya ki jinglong jong abel and yoro ya Jesus Christ